Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. Five commitments na ka seng Congress na ka bynta ka Five Star Meghalaya. Ka por ding ha Meghalaya ka lip man ka por. Congress ka kular ban ym duh bor ding ha nongkyndong ne ha sor. Five commitments na ka seng Congress na ka bynta ka Five Star Meghalaya. Vote for your Five Star Meghalaya. Vote for Congress. Ka nongbah Shillong ka la sakhi ïa ka jingiphuh iphieng ha ka riam tynrai ryngkat ka jingïadonlang ki paidbah nongkyrshan jong ka seng Bharatiya Janata Party, BJP, kiba dang ap khmih lynti ïa ka jingwan poi u Myntri Rangbah Duh ka ri, u Narendra Modi ha ka nongbah. U Narendra Modi un leit ban leh burom ïa ki khlawait ka ri da ka jingleit buh syntiew ïa u mot jong u Tirot Sing, Patukan Sangma bad u Kiang Nangbah ha phyllaw ka State Central Library, Shillong. Ka jingseisoh ha ka rep ka riang, ka jingkmen ïa ki nongrep. Ynda la pyntreikam ka TMC ha kaba 10,000 tyngka shi snem yn ïarap pisa ïa baroh ki nongrep ha ka jylla lyngba ka jingpynmih ïa ka skim bathymmai FARM, Farmers Assistance for Rural Meghalaya. Ha kane ka 27 tarik u Rymphang, shon ïa ka shap jong phi ha ki artylli ki syntiew bad kyrshan ïa ka Meghalaya TMC.